U nongïalam ka seng VPP u Bah Ardent Miller Basaiawmoit ha ryngkat u kyrtong MP u Dr. Ricky A.J. Syngkon bad kiwei ki nongkitkam ha ka 25 tarik u Lber 2024 ki la pynshai paidbah ban pan ka jingkyrshan na ki nongshong shnong ka shnong Langtor na ka bynta u kyrtong MP jong kane ka seng. U Bah Ardent haba kren ha katei ka jingïalang u la kyntu ïa ki paidbah ba kin long kiba stad ban bishar bha namar ka seng BJP ka la pynbna ban kyrshan ïa u lane ka kyrtong jong ka seng NPP namar kam shu thied ha Meghalaya. U la ong da bishar bha ïa kane namar ka NPP ka dei shipara trai bad ka BJP. Ngi la shah kynthoh ha kiwei ki seng kiba ong ba ka VPP ka long kum u tit ha ka por lyiur, la wan u slap mih la ka miet, mih la ka miet kine ki tit ki jait pa ki tit sha khlaw. Ngi ong ngim dei u tit lyiur. Ngi khlem seng tang ban shu ïaleh election. Ka election ha ngi ka dei tang shisien san snem. Hynrei phi ïohi ïa ngi ha shilynter ki sngi ki snem katba ngi dang don ha kane ka kam shakri paidbah bad katba ki paidbah ki dang shaniah ha ngi. Bad kumba ngi la kren, ngi la pyndep, ngi la seng ïa kane ka seng, ngi la sei ki mat jingkular, ngi la pyrta sha u paidbah ha ka por ïalap election shibun bah ki mat. Bad kawei na kita ka dei ban pynkylla thymmai ïa ka reservation policy lane ïa ka bhah thungkam. Kiwei ki seng ruh ki bun ki mat jingkular. La jan baroh ki seng ki buh ïa kane ruh kum kawei na ki mat. Hynrei kaei kaba jia haba dep election? U ki ong ym long phi ban kren ïa kane ka bynta, ïoh ki thma jait bynriew pynban na pdeng jong ngi ba u Garo. Don ne kiba ong ngi jop tang 11 ngut te ngin leh aïu? 11 ki la jop ruh kim pat hun. Kim pat sngewthuh balei ki jop tang 11. Hynrei ngi ba ngi dang sdang te ngi ong leh kumno, ka por ka lyngkot, candidate ka leng ka leng ngim ïoh, ngi jop saw ngi ong to. Kaei kaba ngi la kular, ngi la kular, kaei ba ngi dei ban leh ngin hap ban leh, ym don lynti ngi da kumwei pat. Ngim lah ban ong ngi don tang saw ngut em, ngi ong em ngin hap ban kren. Ngi la ïakren hapoh assembly, ngi la ïatai, phi la ïohi hi da la ki khmat. Nga tharai phi phin ym matlah kumba matlah lane kumba duna ka khmat ka jong u MLA jong ka Jowai uba la ong ïa ngi ba ki MLA jong ka Voice of the People Party kim ju kren hapoh assembly. U sngew ba ki paidbah imat kim don mobile imat ha kine ki sngi, dei tang ma u ba don. Wat u khyllung ruh um ngeit shuh. Nga ngeit ki paidbah ki la ïohi kumno ngi la ïasah hapoh assembly. Nga ngeit ki paidbah ki la ïasngew kumno u Chief Minister u la ong. O kane ka dei ka kam kaba ngi la leh ïa kaei kaba ka court ka la batai ïa ngi. Da phim sngewlah, phim sngewlah pdiang khie leit sha ka ïing kashari. Hynrei kum ki nongïalam kiba la mih sha khmat jong u paidbah kiba don ïa ka jingkitkhlieh, kiba don ïa ka jingsngewthuh, ka jingstad kaba biang, ngi tip ba la thaw aiñ ha assembly. Ba dei ka sorkar kaba thaw policy, ym dei ka ïing kashari kaba thaw aiñ, kaba thaw policy. Te lada phim leh ngin hap ban pynbor, ngin hap ban ïakhih, ngi la mih sha surok. Hooid, ngi la shah kynnoh ki khynnah surok, kam lei lei, kynnoh ïa ngi kumno kumno ruh, kaba dei ban leh nangta u paidbah ngin leh beit. Ngi la mih sha surok, ngi la pynlong ka jingkhih, ngi la shah thngan. Ka sorkar ka la hap ban pyndem. Kam dei kaba suk ban shah thngan 220 kynta. Suk trai. Ban shah thngan 220 kynta. Kam dei. Lada kam don sha ka mynsiem kaba sngewkhia ïa ki khun samla bad kata ka jingmut jingpyrkhat kaba sngur ba ngin ïakhun ïa kaei kaba ngi la dep ban kren sha u paidbah. Balei u paidbah mynta u phai sha ka Voice of the People Party? Namar ryngkat ki kam bad ki jingpynshai kaba ngi leit sha u paidbah, u paidbah ha kine ki sngi ngi i u la nang stad, la nang stad. U la nang stad. Ngi pynpaw ka jingsngewkhublei shikatdei ïa phi ki nongpynïaid jong ka shnong kiba la khot sngewbha ïa ngi ïa ka ban pynlong ïa kane ka jingïalang ha kane ka por kaba mynta. Ka long kaei kaei kaba kham phylla nga sngew ban ong ba ka shnong hi, lyngba ka jingkren ka jong i Bah Powell, ba ka shnong ka khot ïa ngi. Bad nga sngew ba ka don ka daw ba kaba khraw. Ba kum ka shnong kaba nga sngewthuh ka long ka shnong kaba bun kiba nang kiba stad. Ka shnong kaba ngeit lyngba kata ka jingnang jingstad ka sngewthuh bha ïa ka jinglong jingman jong ka jylla kaba i chairman ha kane ka step i la pynpaw ïa kita ïa ka record ka jong i kum ka jylla. Bad ngan ong ïa phi paidbah, lada ka record ka jong i ka dei ka record kaba ngin sngewsarong, ngan ong ïa phi ngan ym ïeng ha kane ka por kaba mynta. Lada ka dei ka record kaba la rah ïa ka nam bad ka burom jong ka jylla, nga tharai ka VPP ruh kan ym mih sha ka pyrthei. Dei namar kiba kum kita ki daw ba ngi sngewthuh kum kita kiba don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka ri bad na ka bynta ka jaitbynriew, na ka bynta ka lawei jong ki khun ki kti ki jong ngi, na ka bynta kiwei pat ki bym don ka shyntur ïa ka ban ud ban lynñiar na ka bynta ka jingshah leh donbor jong ki, kiba long kine kiwei pat ki jingpynlong ki jong U Blei. Kine ki lum ki wah, ki dieng ki siej, ki syntiew ki skut, ki phlang ki kynbat, ki mrad, ki doh um bad kumta ter ter, kiba i sangsot haba peit ïa ki ruh, haba ngi leit kylleng sawdong ki shnong ki thaw, ka dei ka ri kaba ïeit ka jong ngi. I pang met, i pang nud na ka bynta jong ki. Hynrei mano ban ïeng, mano ban kren na ka bynta jong ki? Te kum kita ki briew kiba don ka jingkitkhlieh da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia, ngi sngewthuh ba ngim lah ban shah, ba ngi don ki khmat, ngi don ki shkor, ba ngi sngew, ngi don ki kjat, kiba ngi leit kylleng sawdong.